Shubor nakaslem jong Nongsan Hima. Presiden Kahnyo Trap Integrated Territorial Organization ubak don bok tekhar ulai thu ba ulayo jingte baka Assam kalawan ban penkuj ya katu ka beat house ka bala sha thang bat menta kilashna biang ula kan tho ru da ka ba ong baka sarkar Assam kam khen snap bat kam don kata ka jingting jing smiet ya ka sarkar Meghalaya da ka ba pha ban wan shong biang ha katu ka jaka ula ong ru baka tu ka jaka kam ha ba ka jela Assam kadai ka ba ha ka Meghalaya bat nagaliang ka seng kala kran shai ba kan om sha ban bu ya ka police outpost ha bora tu ndai ban bu ha ka snong mukro ba kadai hajan ka kaput bat ka Assam kabangi penrem ya kene ka sarkar bat ya ka sarkar Assam belengi shim da ka bangi shim da ki sngi ki long train bangi sto ba kene ka por ki bon ki khon samla ki jongi ki dang don exam ngim kwan pun thot ya su ka san ba de kene kam dei ka jing ya khon ha pedeng jongi bagi patba lane ha pedeng jong u patba jong ganong song snong jong Assam kene ka dei ka jing ya ha pedeng jong ka Meghalaya government bat Assam government bat ni ki seng phalang ta de halor kata ka nongrim ni ngin ya che kalenti ki bangi lada ong te bat ko kaliang ku nilalap ba bun kini ki jinge hapo kene ka jela ba kene ka sarkar MDA hi kamla shu ban te lakam ba dangmen step la don ki ba phone yanga na po snong mukro ki ong ba hantu bala de thang yut ka bit kini ki ba lane kita ki nong tre jong Assam ki lawan khoi ki lawan shong biang hantu te ka bomot kini ki sarkar Assam kam khen snap jaka sarkar Meghalaya par kam don hi ke jing tiang jing smit te ki wan phai biang ki wan shong biang ta ya ka tu ka bit ru ka basnangan shu kwa ban pun pa pi kam dei hapo Assam ka dei hapo Meghalaya te ka jingkeli ka banga kwa ban bu ka sarkar NDA balai ka le hadu kan ne ngakan mau ngan kran ya ka balak dep menakane porbeja hapo langpi hau arajar shu hak shimiet u hak por badang don doktor mukul sangma u set up ya ka police station shimiet te bali kani ka sarkar u konrat pat kamla ban bu ya kani ka outpost hangtei hapo border komut na po 0 point nadu badon katuka Assam outpost tengi na kaliang ka jongi nila dep krensai hiru untuk kesini bang inum sya ban bu hapo outpost ban bu outpost hapo bar hapo snong barto namar ba ni sngo ba kan don kambe hantu hapo zero line ka ba dei hapo khap border wat ngapan pan scam shu kata ngan phai khindiat hosnem ar hajar khat lai la don ka propose na ka sarkar barim tendre kan lawan tat kelawan ka sarkar BJP pat la penduk pendam no ye gitu ki jingdawan ka jela ka ban fan ka Ministry of Home Affairs ban tei ki outpost hapo jela Meghalaya bat ha Arunachal tengi hakalor kane kanong rim tengi ngin persya be ja to ka bakin ong ban bu outpost hapo barto ki dei ban bu hapo mukro ka bedai ka jaka ka badon ka jingkul mar menta wat ndai tanah mukro kinu ki jaka kiba don kene ka jingi kulmat hangtala de ban bu yeki pulet outpost hapo ka jela ga jungi balingin bi ha ka sarkar ngangan su keren bitu basai la san pautli gisnem ngila dep e kala i sa kala lengkar sa taw ngamla ban len ba kane ka sarkar kala sepersang men keren te dadaga de sisa bu ka pa ban keren ya pembet pot bale u kontrak kongkal ke sangma umnot ban setup ya kata ka police outpost ka bale de kiwe ki chief minister ki baren kata example ka ba clear lada umon ban le ula andre uni ber udai u chief menteri rang ba bating bomnut ban ya khon persya ya kani ka sarkar Assam badai mu u jalade hi udai ubreu babam sap kum chief minister ulong hisab korop chief minister jongka state jongka jela Meghalaya takadaw umnut ban le yale persya kum yale persya ka sarkar barin